Ha ka jingbteng ka Hynñiewtrep Youth Council HYC ïa ka thma pyrshah ïa u drugs kumba la sakhi na ka por sha ka por, kam shym la kut tang ha ka jingthang ïa u drugs uba la ïoh ban kurup, hynrei ban ai jingïarap sha kito kiba la ngop ha une u jingdih da kaba phah ai jingsumar ïa ki sha ki rehab center. Kaba sngewsih pat ka long wat la ka seng ka pyrshang ban pynbha ïa ka jingim jong kine ki briew, hynrei ki don pat kiba dang ïaid ha kane kajuh ka lynti. Dang ha u bnai ba la dep ha ka 20 tarik Naitung 2024, ha ka jingleit khynra ka seng ha ka thaiñ Nongrah, ka la ïoh ban bat ïa hynñiew ngut ki nongdih drugs ba kynthup ïa kawei ka longkmie, ha kaba ka seng ka la ïasyllok ïa ki bahaïing jong kitei ki hynñiew ngut ba ki dei ban leit mih sha office ka HYC bad ban ïarap ruh ïa ki ban phah ai jingsumar noh sha ki rehab center. Ha ka 1 tarik Nailur 2024, ha ka jingpynap shrip, ka seng ka la ïoh ban bat biang ïa kane kajuh ka longkmie bad ar ngut ki nongkhaïi na katei hi ka thaiñ ryngkat u drug ba la thep ha u tyndong. Na ka liang ka seng sa shisien ka la pyrshang biang ban wer ïa ki ban wan mih sha ka office treikam ka seng khnang ban ïoh ai jingïarap ïa ki. Ka sien ba khadduh ngi ïa bat ïa me na pud Nongrah. Ngi ong ngan kylla noh. Me la kular ban mih sha ngi. Kaei ka daw ka long me bat mynta biang ha juh lynti? Mynta ba i dang mynta ba ïa da. Ba ïa. Mynta shu poi shong dih ei tu, ba step ei. Dih ïa. Dih kiad ei, shu poi ïa. Dih kiad, kumno poi sha mut han bat, poi sha ïew? Ha? Ïa, shu poi phone tu dealer mynta. Ha? Ba poi kynduh itu dealer poi shim shatei. Wei uta. Tip, ha ïew bun ta. Wei uta bli shim me, u Khasi, u Dkhar no ei. Tip, u Khasi na shiteng, cuma ba kren Khasi, unta ei, kren Dkhar. Wei kyrteng? Nang ba khot Chotu, don ba khot. Nang tip shipang khot kyrteng Khasi, shipang khot kyrteng ïa tu. Chotu shipang khot. Ïa, kano sisi me leit shim mynne, ne kano synduk me leit shim mynne? Shim synduk eh, ra mynne shim ka saw san tylli. Eh, am nai thok ka saw san tylli ïa. Oi, pynlong na pynlong. Shiteng, shiteng tu jok. Ïa bat sngi ïoh na me. Na pok kali me wan ma me, ma kamem. Te kumno me nang thok pat leh. Em di ba shim ata ïa ba tait ka. Balei me pynlong ba tu jok jong i ïa bat. Sisi pynphai no. Ha? Sisi ai biang tu sisi. Em, sisi ring ïoh tang sisi tylli ni. Kumno me nang pynphai? Itu ta don ba ha rim am tharai. Namar itu mana ngi. Mo kali ba me shu pyndonkam ban leit ai drugs, ban leit shi drugs. Eh, em. Te kumno ka don hapoh kali? Tang mynne em, namar mynne kynduh mynne ta. Mem kwah shuh ban kylla dei. Mem kwah me ïa. Ha? Mem kwah. Mem kwah te ba me ïaid beit hangne lynti te nong mem kwah kumno pat. Em, tu si ba ong pisa wan mih shatei ba kylla kum ïa wan mih ra. Haba ki jingwi khynnah ki wan mih tang me, mem wan mih te nong kumno. Em, ong nga leit trei tu si tu ba. Ïa, me leit trei ma ka ba kam me ka dei kane ban lait tiar ba. Ym dei, ym dei no. Poi kumno sha ïew ban? Poi sha ïew, sha poi shim. Ni shim ïew? Shim tiar. Ni shim tiar? Ban leit shim tiar na ïew na? Ma, ïa, kam ba long, la pyndonkam, la pyndonkam. Kan kam ïa? Ha? Ong la pyndonkam naduh to ka sngi. Ni ka sngi ka dei mynno ba ngi ïoh bat haduh? Nga jin don shi bnai. Shi bnai trai bat mynta. Sunday. La don. Ah, ka dei Sunday eh, bat mynta la kano la ïaid ba ïoh bat. Nga jin don shi bnai. Ha, tu sien ïoh bat la bun. Ha. Mynta ruh ïoh bat la long shiteng ïa katu ïoh bat tu sien. Em, tu ba, mut, tu ba shim ba tang ïa. Em, last time ba ong em, ïa ngi ba ka long ka crisis ïa ong. Dei. Ha. Ba crisis mynta leit shim lypa. Te mynta ba don crisis ïa ba leit shim. Mynta leit crisis te kane, mynta kane te ka dang tad ka dor, mynta leit la rem. Eh, te mynta kane ano leit shim? Leit shim kane. Kane 800 dang ïoh ki jok mynta. 800 shi sisi. Ha. Mynta ïoh kano? Shi 1200. 1200. Balei ba don ta crisis? Kumno phi marwei phi ong phi ïoh te 1200, te kiwei pat phi ong dang ïoh ta 700, 750. Ngut phi shim da uta u ba kumno, ba kham rem. briew tu. Kumno pat ïa une u tiar ba bun baroh ngi ïoh pat na ka seat kaba men ïa kali ba men ha khrum jong ka carpet. Mano ba buh ha khrum carpet seat jong me? Ha? Tip. Em ïa to hok, la me tip ïa to hok. Ngi mo ba ngi isih ïa me ngi bat. Ngi isih ïa une u jait ba me pyndonkam ba me sia. Ka kali ka dei mynñiah ma me? Ne, don mynñiah ne shu ñiah tympu ma? Ñiah men nga. Ma me shu ñiah tympu? Ñiah men nga. Mano ba dei trai kali? Men nga. Dei trai men me, ai ñiah ïa me. Te mut u hynmen me u ai ñiah ïa me kali ba men kamai. Re me pyndonkam bakla ïa kali pat. Mut. Me mut kumno, me kit ïa u drugs, me ïaid sharum shaneng. Hynmen jong me u ai ïa kali ba men ñiah, re me pat me pyndonkam bakla ïa kata ka jingshaniah jong hynmen jong me ba ñiah kali. Ha ïing tip ïa me ba me ïaid ne lynti. Ïa kumno. He khun, ïaid beit kane ka jingim. Ïa kumno. Kylla. Te me leh ïa u, me kylla ne, mem kylla ne. Mut kylla. Mut la shah bat, la mut ban kylla, ne dam ngat te mut ban kylla, leh shim tiar, leh pla tiar. Ha? La dih dawai ïa civil. Me dih dawai civil. Mane pyndonkam ne pyndonkam? Ada pyndonkam ne. Jadi dawai na civil mynta i me haba me pyndonkam. Dih dawai. Mut lam ïoh tiar dih dawai, da ïoh tiar i dawai. Uwei na ki nongshong shnong u la ai mynsiem ïa ki nongïalam ka HYC halor ka jingpyrshang jong ki ban rat dyngkhong ïa u drugs. Na ka liang jong ngi kum ka shnong hi, kat kum paidbah ba bun balang hi, ngi ai ka jingsupport mo, haba ngi i ba phi trei na bynta kaba bha te. Te khamtam lei katno ngi sngewkmen ba phi, ngi i ba ha kane ka dong jong ngi, ha kane ka shnong jong ngi phi la ïoh ban wan kem ïa kine. Te ngi ruh na ka liang jong paidbah phi i ngi la ïatur, ngi la ïamih ban ai mynsiem ïa phi, ban ai ka jingsupport ïa phi, ban ïada ïa phi ruh lada don na ka liang jong no jong no ba mut ban pynthut ïa phi ruh ngi lei ngi la long ready ban ai ka jingsupport mo. Ngi tang kata hi ngi ai ka jingsupport ban ïatrei lang, ngi dang ïa pynbeit ïa para ma ngi, ngi dang ong ba ngi dei ban ïatrei lang, ban support lang na ngi paidbah, tang ma phi phin ym lah. Namar ka jingai jong ngi ka jingkyrshan, namar ngi la i ba ha kane ka ri ba ïeit jong ngi ka la jlei kane ka jingsniew da. Kaba ngi i ba na ka liang jong ki ba don ha ka bor ba ki kem, ngim ju i ki shu kem ki leh ïa u. Te haba ngi i pat ma phi phi kem te phi ïa thang te mo. Te ngi i kein ba kata kein ka jingsupport jong ngi mo. Bad kawei ruh long ba phi hikai tad ïa ki ba kin kylla ba mut mo. Kata kaba phi kwah ïa ki ba kin im jingim ba bha. Te kata kein kaba sngewtynnat. Ka message jong nga hi ka long bad ban ai ban kyntu khas eh nyngkong ki kmie ki kpa mo. Lada ki kmie ki kpa kim don kata ka mynsiem ban trei shitom lem ban rat ïa une u dyngkhong. Te la phi ïeh tang ha ki khun samla ym lah da. Ka dei ki kmie ki kpa nyngkong ban ïatrei lang bad ban peit ngor bha ïa la ki jong ki khun. Te bad ban support ruh ïa phi sha, bad kumjuh ïa ki khun samla te hap kyrpad ïa kein ba kin ïa ïeh noh kein kine ki jingmlien basniew namar kane kan pynjot ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kata kaba i tieng namar jaitbynriew jong ngi ba shi troh. Te imat ka don kaei da kaei sha lyndet ba ka jingïa jngai jong nga ba imat na sha kano kano ka bar state ki kwah ban pynjot ïa kane ka ri jaitbynriew jong ngi, ïa kine ki, ïa Khasi Khara jong ngi, da ban wanrah lut ïa kine ki jingsniew te imat. Te hynrei ki briew ba don ha ka bor mo, sorkar ne ka aiñ ruh, i kam trei kam te. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.